Apa pai sekejap bendriu kasih ke jengi. Kalong kejap bendriu ke badap tang daki kanatang. Ha ke baki long shua man shua jengi. Kia tu kana saudong ke lengwia depai. Ya ki kuan kikti ki babot nadin jengki. Bat leng ba kini ki kanatang. Ki wanra ru ia ke jing seneng ki baharukam. Ki bayahap bat kalong beriu man beriu. Bat ka jing em ba man la ke sengi. Kumta ukasihi udan laga jong ka kanatang lagalong ya ka kawa lagalong ya ki deng ki se lagalong ya ki lom lagalong ya ki no ki benta wat ya ki mauram song bat ki krem ki kro ki badan halaga jong kari menta kindet tunginya pangai syapanga kanatang umau rengkang ngangai bona pedang jampi ki balai boy bat ban yo yu kejat ha une umau uba ima bat itrim uba kencang uba kariat ka chong u kalong share kai bat bun na pedengki beriu ki bam not ban kiau hau ni umau na ma ki jaga kilong ki ba ima ka khana tang kat kum ka jingye thu ki riu tumen na ki to ki than ba ki to ki shinong ki ong kun ne umau reng khang ulong uwei na ki mau ba mau san uba he bat bajrong shikat dei udan hai ki riat ba chong ka shinong wa ken kumba shi kenta ai da galenti ban yat kejan kat kum ka jingye thu ki long shwa man shwa na ki to ki than une umau ba udei uwei ni ki sim hendai ubala job lot ya jan baro ki jat mau ki ba sha ki to ki than ha ga jingya jingher thma jong u ula ya kandu bat itnat ya ka wei ka samla ka ba bhabru tam sha ki to ki than baro henry ga ne ga samla ka ba u itnat kadan syaka weipat kahima belasan syar da weipat usim uba kerteng umau pator une umau pator udan marshiliang kiriat persya ya umau rengkang ki ong bakata kesamla babah beriu laya keni apedeng armat kisim kata umau rengkang bat umau pator ban yo ya ka haban ya kon da katma barkat uba job un yo ban ya syangkurim barka habala sedang gatma la ong ba dei umau pator ubala siat ningkong bat ki kuli jong u kila lek dei na terpeng kadiang jong umau rengkang hadu menta menne ki dat ki shin ki tangsa tengkreng ba umau rengkang umdan terpeng shu syakaliang kadiang henry syakaliang kadiang dan sepang dekat liu bat kadak ka jingmong ka bahe bat itriam ba hadien kata andala daipat sekapali umau rengkang ula siat tang siliang kakti da kakti kamuan namar baka jingkria no katerpeng kadiang jong u kumta umau rengkang pat usiat na rendang sendon ya umau pator hadu baka kli jong u kal hap syatrai jong kawa ong kinong yatu pat kiri temen hadu menta menne la ban yo i tangya ka rendang deket jong umau pator na viewpoint mau rengkang dei na kata-kata bagata kesamla babhabriu layo na umau rengkang bat ulaburi ya ka khap syadin jong hadu menta menne kani kamahadei umau rengkang kadang don hadin jong dei na du kata kapor balakhen balanyau ya umau rengkang kum usim jong ki mau ba mau san jong kathem riwar bro kawai kaba kam pala shu kalong bahakamet jong kidan gejing orpat pedang ke beseriem ya kadur jong geding pna wala kitemen kim juya tu ai syapangane henry kalong pat kawai ne kidak kisien ba pelatam kiba dan haune umau ba mausan hagashnong waken lada boy hajan lele uni umau omla shu banyo i na kabakut syakabakut katrai ke jong na lingkdong jong upat dan ki bentai ki bala ban kiu hadu kli jong tang da ki to ki sna ban kiu rian udan ru ya katupia sahab akli jong na kalyang ka tourism trekking teams jong ka shnong wa ken kat badon la ka bud ka bor kala sailot ban persyang ban pun jingking siet ka ba itrem ban ima ban pe ban kiu syakli une umau ba obajrong kumbashi spa metar ai ka jingkoblai ka leng syaki nong wa ken ki bla treshi tom klam jingting wa apdeng ka riat ka ba ima henry da ka jingslor
kila le ya ka baro ban pensanam ya uni umau dia parlok bai ka khana ka kot hangta ban kane kade ka khana tang baki temen jongi ki judani ki khana tang haki por handai menshwa kuble shibon